Kong ngai ngu yu blai ya kan ni kapor ka bakodor ya ka bola ai pat hangi sa sisien bangin wan ban ya sam ya ketien ke jong u ha padang jong pi iwe bat kum ju ru ngasyem kan ni galat ban bedang subha ya pi ki pralok ki prabanget ban sngap ya kan ni ka khubor ka bangin ya sam ha padang jong pi iwe te kan ni kapor ngisung kemen ro ban nakawai ka tayo syakawai ka tayo ngila banyok sngawi ka khubor ka jong u tingenget ba ublay ulong ublay ka jingit nam ta jongi iwe piwe te kan ni kapor shwa bangen sedang ya ka jingi pule jongi ya kan ni ka kwat lenong te syukwa ban pen itu ya pi hang ni dan ya i pastor al khongsit iba trai kumu pastor se shathan ribhoi ban ngaru ngalong uwe na kinong tray jong commission te ngi pinyang subhai pi pastor sa kan ni ka jingya pule jengi kan ni ko lanang te shwa bing sedang ya ka jingi pule jengi ngi ngin kerpat ho blai ba un a ya ngi ka jing sautu ba chumpang leng ba ka jing duai tong ngi duai ko pa jingi baham neng ngi wan ka jong metrai kan ni por ban pen pau ka jing sngungu ya me blai bala pli ngi kan ni galat bangin wan pat akan dikesengi banyak sam ke ketien ke jome try to sngoba ya rap le mengi ngilong tang ki bri betlot ki baduna ka jeng champang hari ngaduai mes sngoba try pen ko bor ngi dum sim khut be ke ai banya sam ka long ku bor be dei biang namta ka jing em ka jongi we pi we ba dorang karu bat ki perlong ki pramanget ki basngap ini ku bor tupan ko bor ki dum sim khut ya ka ai ke bios ngo kan long ke jimen toy ba ka ji kai nam ta ji im jengki ini baru ngadwain ke part mi jisu amen Amen. teman tangi apoi ha kalanong ka ba ngini pulih ha kalanong ka ba hanyo jongan ni ka kot lanong kamat ka bangin ni pulih kalong ka jimen pau ya ka jing in ka jimen pau ya ka jing in te shwa bengnya chakmat ya ka jing pulih ka jongi ya ka jing pulih jumut de jengi kwa wan pulih na ka we ka jing tho ya ka tin ka jong blai ya ka bangila ban syam na ki nung kong koren ka lanang ka khalai du khat khalai ba angkum ni te kumta ka jing yaisa ka jinget ka jing kermen ka jing it ki ne lai henry ka ba kham kong san na ki ne ka long ka jing it to kat banga pulih ya ka ne ka benta Shisin perkat ngasutu ba ka jing it hi kalong ka badan kam yang ibriu ka jing it kalong ka badan kam yang ibriu ka jing it ha ka jing shisha kam dei ka jing it ka bang isu sngo ngisu sun ai yanu ha ba ki briu ki pang ki stom ki duk ki jenjar ngisu sun ai ngisngo melung nam ta jeng ki henry kata ka jing it kam dei bang ngin chu sngo mo henry ka jing it ka dei ka rukom perkat jadi kar kom perkat bangit pau lengba ki kam ke jongi lengba ki kam ke jongi lengba ki ketien ke jongi namar ka jinget klem ka kam kolong ka jingyap te de nak takadaw ka jinget ngasngo kolong ka badan kam shisha te kiso komen di pastor dan pidan lang ni bat ngi te ngasukwa ban bu ka jingkeli ngangit scam pin ai ka jing pin shai ka bakam biang te ngasukwa ban bu jingkeli pi pastor hatu dan kam ne mi ka jinget yang ibriu Kubli sibon ya katoga jingkeli pasal khongwar ya kabapi ai yanga kajuba phi ngan ai na kaktin yu ublei kaktin ublei ka ong ningkong yo nis saw lanong ga dakot ka pra ublei ulong ka jing in kabamut ublei ubadap da ka jing in bat ublei u ya baro iwe pe iwe klem ka jing in jong ublei nginum la ban im yonis lai lonong de khot ka bakhan driu bangi pule kaktin ublei ka ong na ba ublei la i kata ya ka perthei kat ba ula aitino ya la khun bala khamarwe ba u ei weru ubanget ha u onom jot shu hendrei unyo ka jing im bam jekut kani ka dei ka jing i basisha
genuine love kinong but jong Jisu lani ki banget hau Jisu kidei bandan kane ka jing in basisya upol yathu saphang kane ka jing in ka basisya badan kam ha ka sithi jong u ning kong korin khatlai la nong ga khat iwei hadu lai nisem ba ka jing tho u ong kum ne langa kren da ka thilin ki briu bat ki angel haba ngam don ka jing in ngala jia long kum ka wiang renong basawa ne kum ka shakuriao bariu xiao xiao bat langa don ka jing yathu lupa bat nga sempang yaki jing mayan baro bat ya ka jing tip baro bat langa don ru ka jinget baro kat ban pen kenria no yaki lum haba ngam don ka jing in ngam long a ru bat langa sam yaki ke baro kat ki badon ki jong nga ban besar yaki baduk bat langa IT yala ka met ban thang haba ngam don ka jing in ngam mentoy a ru em ka jing in basisya kawan na umensim bakhun ubadon ka jing in jong ublei uyo diang ya umensim bakhun ka jing in basisya ka IT lut sya ka jing le ka badon ka jing sngew ka jing perkhat na ka bantau Chris bat na ka banta ki paramarjan jongi gospel yonis arpusau lanong ka dakhat ka bakhat ar u Jisu maham sa phangani ka jing in ka ongkum ne te namar kata kapop kan manbun ka jing in ki babun kan man kriat ka bamut baki briu hakisngi ki por ki bakhadu ka jing in jong blei kanom don shu kanang duna kanang hiar kibriu kinum id ya ublei hak jaka bakin id ya ublei ki id ya kaperthei ki be ya gaspa ki be ya jing start bat kibriu ki balong ki basarong kimdon kajing isen ai ya ki parabriu tekani kadai ko wei kadak kabau Jisu uyathu sapang jingwan arsin jong Kemudian sibun pastor, ya ke ke jing batai ke bapi la ai ni ka klimat. Te kat bangadang sengap ya ke jing batai ke jong pi pastor. Kedan segawai ke jing keli. Ke jing it kale iu. Hatu ke jing it kedan ke kam yang iu brio. upol uyathu sapang ya kane ke jing it kabale ayu ha ka sithi jong u ningkong korin khatlai la nong ga khot sao hadu nyau ya ka jing it jong blei kala ban le ayu ka baning kong e ka jing it ka ya sa slem Hai. ka bamut ka jing it ka pen i ya ka jing ya sa what happening ya kapor ke basitom ke jing e ke jing jinjar bat kapen iru ya kabala ban map ya kiwei bat kibreu Ephesus dangi pule kasiti jong upol Ephesus saul lonong ga khot ka ba ar ka ong da ka jing sngorit bat da ka jing jamnut baro da ka jing yaisa slem da ka ba yaisa paraloki ha ka jing in ka ba ar ka jing it ka lesbun ka jing it basisya ka pen i ya ka jing isen ai ya ki parabriu kitab sam sispa sapu san telenong ka dakhat ka ba khandai utrai uba baha ya baro bat ki jing isen ai ba jem jong u ki halor ki jingle jong u baro Gospel Lucas nriu lonong ga dakhat ka balai phun riu tolong phi ki bai isen ai kumba ukpa jong phiru ulong ubai isen ai
kabalai ka jing it ka ya kmen lang ha ka jing sisya ka jing it ka pen i ya ka jing la ban ya kmen lang bat ki parabriu abang ipule na ka gospel Lukas kalanang ka baning kong da khot ka basan pupra ka ongkum ne te ki paramarjan bat ki kur jongka kilaya sngew ba utrai ulap pen kraw yala ka jing isen yaka bat kile kemen lem bat ka Lukas khat salanong ga khot ka ba khandai te haba kala shem ka khot lang yala ka lok bat laki paramarjan ka ong to ya kemen lem bat nga naba ngala shem ya kata ka suka ka banga ngala jano ningkong korin khat alanong ga khot ka ba arpun riu te kumta lada ka wei ka khot ka sitom kita ki da khot bara kia sitom lem lada la pendon buram ru ya ka wei ka da khot kita ki da khot kia kemen lem ka basau ka jing in ka yasa ha ki ake baro ka bamut ka jing it ka tap lane ka buri ya ki ake ki ba om dei ban that ya ka jing bakla jong ki wei pat lada uparalok jonga ule bakla ngam dei ban that lane ngam dei ban yathu yaki wei pat kabasan kajing it ka nge yaki eke baro kajing it kam jupen rem yanueno haba bakla henry ka ailat yaki wei bakin yo mentoy na ka jing artatin ka ba henriu ka jing it ka kermen ha ki eke baro ka ba mut ka jing it ka khmi lenti da ka jing it ya ka ba bha la ka ba kan wan chia ka ba hnyo ka jing it ka sha slem ka jing it ka yaisa da ka jinget bat da ka jinget da ka jingkermen bat kine baro ka ba upol ukren kide kiso jong umun sem ba khut ka bangisem na ka sithi jong upol galatia san lanong ga khot ka ba arpu lai te ngakwa ba khong ba pastor khong ba ngakwa ban bu ka jingkeli ngakwa ban bu ka jingkeli halor kani kaba ke ba ka jing it kamle ke ka jing it kamle sobha ya thu lem yangi pensha yangi halor kani ka jingkeli to khablai chibun ni pi pastor ya ka jing batai jong pi ma hoi te kalong ka jing batai ka bastanat ka ji kai ka bastanat te ha kani ka por aku aru ban pensyai kendiat ke ba ka jing i kamle mentan ngi la pule na ki chiti ki jong pol skin korin kala nong ba khalai du khot ba saw do nyaw ma ngi i hang tu ya ka jing le jong ka jing i ngi i ka jing le ba bha ka jing le ba bha jong ka jing i te ha kani ka por ke ba ka jing i kamle ke ba ka jing i kamle ka jing i hi ki dan pratli ki mat kabangan yasam bat pi kan por ka jing i hi kam pi hun ka jingmut hi kalong ba ka jing i hi kam jubishni ya kanu ka bentala ni kinu ki brio la ki long ki baruspa la ki long ki baduk la ki long ki ba nang ki bastat ki badon ki kerdan ki ba nang banyalam kumta ter ka jing i hi kam jipi hun ya kita ki baro hi ka jing i ka job da ka jing bah tengah kwa wan pulin nakin nungkong kurin kalnong ka ba khat ar ki khat balai phuai kong henry to the kwa hir phi ya kata ka bor ka ba khamba nungkong kurin kalnong ba ka saw khat iwe ong to ya be phi sha ka jing i
ngasutu ka banga puli kan ni kamat upol ang ni henday to dekwa hir ya ka bor ka bak khamba wong biang patu ya be pi sha ka jing ka jing hi ka dei ka we na ka jing ai ka jong blai ka jing ai ba kan jam sim ka jong blai ka jing ka dei ka we ka jing ai ka jong blai ke badan ha kitu ki kendai teli ki so jong man sim mo tenang ta ka jing hi kalau ka badan kam yang i briu ka dan kam yang i ban be sha ka jing om sha ka jing sniu mar ka jing hi kam jube sha ka basniu ka be berbuar sha ka babha Baba. ka be sha ka babha tiada nak tak dau pol kun tu ngi bangin ya be sha ka jing om sha ka jing sniu om sha ka jing le ka bam hab bat ka mon ka jong blai ki kam ki apostol kul nong ba nyau khot khandai ka om ni te kita ki thau temen ba ki da ngau pi hun ya u joseph ki da dino ya u sha ijim henry u blai u daran kat bat u te ke ai ke ba jia kalong ba ki hinmen ki jong u joseph ni ya ka jinglong ka jong ki ya ka jinglong ani ka jing ngau pi hun ka jong ki namar u joseph ha to por u don ya ka jing ai ka bakar pang ka jong blai te de hang ta kan u pa jong uru i ba yo joseph ulong breu ba tips ni te de na kata ka daw ki henmen ki jong joseph jelas ngau pi hun ba kila dino sino sha egypt te da de na kata ka daw ba ka jing pi hun hi kam ya hab bat kamon ka jong blai ten ngini pet biang na kinung kong korin kalonong ka ba lai ka dekat ka ba lahi ka ongom ni namar pidang long ki ba kenjado na ba haba don hapdeng jong pi ka jing pi hun tengis tu ka bangi puli kan nga mat habangi don ya ka jing pi hun ngimpat long ki bri ba kenjamen sim ngidang long hi ki bri ki ba kenjado ngidang long ki balong kenja perthai te ka jing hi kam judon ya kini ki jinglong ka don ya ki jing te ka baar kamat ka baar ko man kren ni klong ka jing hi kam kren sarong kamon kam de ka ba perkhat tang ya ladi ka jing sarong hi ka de ka jing perkhat simet jong brio ka jing kwa brom ka jing kwa kraw om kwa ban penrem hakmat om kwa ban ka ni ka jing sarong hi kam kwa ban pendem hakmat jongno re jongno leni kam kwa ban penpo hakmat jongno re jongno handai lima kahi badai ban long kraw te de na kata kadao ka jing hi kam judon yakum kita pi ka jing hi ka ya da ka jing surit te nang ta kamat ka balai kong ka jing kam le meng ka jing hi kam le meng kam sngau kraw kam penlong ya ubriu ban perkhat tang yaldi te nang ta ngini pulih ke nongkong koren kalonang ba pra dekat ke ban nongkong kong henry ka jing ka yate ka jing ka yate iwe ka jing kam jule meng lada ki i ba ki don ki bri ki batlot ngi kloi ban kentiu iki ngi kloi ban yarap iki ban yate iki ha kata ka jinglong ba kan jaman sim kata ka de kam ka jing ka jing hi ladang ka jing hi kam jule ya ka kam ke bameng ka jing sko kraw ka jing sarong te kamat ka basaw hi aku aman yasam kolong ka jing kam le klamakor ka jing mut hang ni kolong ba ka jing hi kam le ya ka bam ya dai dur bat ka imlang salang mo ni ka ba penjak burom ya ka long renyeng ka jongi lani ka penjak burom ya ka ying ka sem ka penjak burom ya ka imlang salang ka jing kam jule kita kam jule ki kam ke ba klemran klemakor ki bom internet bat ki bom dan akor te kata ka de ba ka jing kam jule te ngi kwa ban ya sakimat ka basan ong ka jing kam watang ya la ka jong ka hok ka bomot ba ka jing hi kam sngo hok tang ya ladi ki ba bun mo nangi ki brio ngi kam sngo hok ya ladi ngi kam so biang ya ladi ngi kam sngo ngi kam petpo ya ki we mo te de nak takada ba ka jing hi kam sngo hok ani kam so biang ya ladi ka jing ka bu no shadien ya kata ka jing sngo hok na ka benta ka jing bah ki we
kata ka de ka kam jong ka jing it ka bu no shadin nya kita ke jing suhok hi ta ka daw kam don nya kata ka jing sorong hapo jong ka te ha ka jing long briu ki briu ki babun ki wat ya kata ka ki wat ala ka jong ka hop ki kwa ban kesan ya la de ki kwa ban sngo ban pen i banga nga kambiang ban yau tai la ne ya ka tai te ka ni kam de ka kam jong ka jing it te ki ni baro ki de ki tang ki jing khwan men toy shimet lada ngi wat tang ya la ka jong ka hok kamut ngi dang long hi ki bri ki bakwan men toy shimet ngim ladang ngi long magna ki kristan hakin nang kong kurin kalau nang bashpau ko khat bar saw kong wat ai ba unu ru un wat e ya la ka jong hi henry we pa we ya ka jing pha we pat te ka ni ko lang ba shai ka bo pol tho sakin nong kurin ong wat ai ba unu un wat e ya la ka jong ya la ka jong ya la ka jong ka jing imma nyum de ban wat e ban kwa e ya kata ka buram bekenja do henry wei po wei ya ka jing bha jong wei pat te kamat ka ba henry ka jing i hi kam shat ban ki bitar ka jing i kam dei ka ba dom bit lani thuchen lada ki wei ki pin bitar yangi ka jing i kam ji bitar bit henry ka jing i ka ya sha slam ka jing i ka job da kata ka jing sngoret ba ka jing ya sha te kamat ka ba nyom ka jing i hi kam bu nut ya ka jing le bakla jong ki wei kam jubu jing ken ya ka nu ka jing kla jong ki wei kata ka de ka jing ka kam jong ka jing i ba kam jubu jing ken ya ka jing kla ka jong a ne ka jong pi ne ka jong ngi lang i wei pi wei ne ka jing i ka dap da ka jing map e ya ngi baro ya ki bri baro ka jing ka job da ka jing map e te kata kalau ka jing ka jing kai mo yang ni te ka mat ka ba prang kwa banya sam ni ka jing hi kam subha ban le bakla ho ka jing hi barabor kam jukwa ban le ya ki ki bai persyak ya ka hop mo kam kwa ban job kam kwa ban le ya ke ba bakla kam sutanat hiru ban le ke ba bakla ka jing te henry kam sngo bha hiru ban bu jikan mau ya ki kum kita ki jinglong mo kam jubu jikan mau habangi i shisha ki we ngin sngo bha ban bu lani ban bu jikan mau ban bu record ya ka jing kala jiki we mo la dangi don ka jing henry ka jing ka watlat kum no ban ya rap ya ki bakum kita ki brio ha ka jing ka watlat kum no ban pen kiwi ki ban pen bhai ki ban ya lam ki so chris kata ka de kam jo ka jing henry bong ka jing ka pen pau bang ngi don ya uso jo man sim kumbang pula pule mene pastor na ki galatia ka lanong ka basan ka khat apu ama bang ka jing kalong ka jing kemen ka jing suk ka jing sha slam ka jing lesbun ka jing bha ka jing ne bat ka jing jamnut bat ka bor la de ka ni ki dei ki kam jong ka jing ki ba palat nang ta ka jing kam jule pi kam jule persya ya ka bor jong u men sim ten ha ki ha ka gospel kat communist kal nam khat san khat basaw basan akwa ban pulih hang ni ong to ya ne hanga bat manga hapi kumba kitnat kimla ban seso daladihi lemda ki ya ne ha uding so wan kumta mapi ru lemda pi ya ne hanga manga ngalong uding so wan mapi kitnat uta ubaya ne hanga bat manga uta un seso shibun naba klem manga pimla ban le eiru em te kamat hang ni kalong ba ngidan kam ban don yo jisu ngidan kam ban sno au jisu ngidan kam ban don ba jisu ladang im don yo jisu nginam sei so te de da kadaw ladang ikwa ban don ya ki so ki babha ya ki jinglong ki babha ya ki jing hikai ki babha ya ki nuksa ki babha ngidan kam ban pai chau jisu ngidan kam ban don
ya ka jinglong ka jong Jisu ka ban pen pau sheki we ya ka ta ka jinglong ka jong u Tengok aku awan ai khublei ya phi pasal khongwar ya kata ke jing ke jubab ke basyai kedar langit skem ki paralog ki bapet hagani ka channel kila yo snyo bat kila yo ke jing kerku ta teh ni ka puar pastor nga so kemen ru kat bangadang jubab ikut ke jing keli ke jong phi te nga don ye ke jing keli hagani ka we hagani ka benta bong ka dor ka jong Jisu ma aku aban keli phi ya kan ni ka benta bong ka dor jong Jisu kai thai pastor phi don ban ong hagan ni ka benta kai kan ni ka dor jong Jisu kadur jong Jisu ka bamut ka jinglong jong Jisu amen kadur jong Jisu ka bamut ka jinglong jong Jisu ka karakter kadur jong Jisu ka deru kadur jong ublei Hoi. upol utho ha ka sithi jong u ar korin kalonong ka basaw ka dakhot ka basaw ha ki ba ublei jong kani ka perthei ulapun mat la no ya ki jingmut kita ki bamnget knang ba ka jing shai ka gospel ka buram Chris uba long ka dur ublei Hoi. kanam ten shine haki ladangi pule biang ningkong yonis saw lanong ka dakhot ka ba pra ka ba shai kadar ka dur jong Jisu Christ ong ba ublei ulong ka jing in kamut Jisu ulong ka jing in Jing hoi. ka jing in jong ublei baro ngisem tang hau Jisu Christ Hoi. Jisu udai ka jing penpau ka ba dapura jong ka jing in ladangi pule na ka sithi jong upol seki Hebrew kalonang ka baningkong ka dakhot ka balai puang kumne Hoi. uba haba ulong ka jing ten shine ka buram jong u bat ka dur hi ka jinglong ten rai jong u bat uba Christian ya ki eke baro da ka tin ka bor jong u haba ulala pelong ka jing pun khoi ya ki pop la syong ha ka ti ka mon jong uba kraw tam sejerang lada ni ichisia ya u Jisu ni dei bandan ya kata ka dur jong Jisu hapo jogi Amen. upol ya thu sapang kata ka dur jong u Jisu ha ka sithi jong u ningkong korin kalonong ga bakhat lai ni syam hangta ka baningkong e ubatai ka dur jong u Jisu ka baningkong e u Jisu usa slam nadangi pule ningkong Timothy kalonong ka baningkong ka dakhot ka bakhan riu lakum taru na ka benta ka ni ngalayo ka jing isen e bahanga uba kongsan u Jisu Chris unyo pen isen na ya ka jing sha slam jong u baro ya ka ban long ka rukom kita ki ban sha nget hadin hau sha ka jing im bam jukun Hoi. ka baar u Jisu ubasbun ningkong Petros ar lanang ka dakhot ka balai ka ong lada pilamat ba utrai ulong ubasbun ka bamut u Jisu ulong ubasbun Mas bun hoi. ka balai u Jisu ulek kemen ha ka jing sisya u Jisu usem ka jing kemen haba ule ya ka mon kupa ya onis khat ngeu lanang ka dakhot khat ar khat lai ka ong man ba ngala don lembat ki ngala sumar yaki ha ka kerteng jong me ya kita mela ai hanga ngalari kendang bat amdan bala jot no naki hendai tang uta ukhun ka jingjot ba anyo pendep ya ka jingtho hendai menta ngan sawan hame bat ngakren ya kine ki eke ru hakata ka perthei bakila la ban yo ya ka jingkemen jonga
kabala pendap haki kabasau ujisu usha ya ke eke baro hakasithi jongupol Hebrew khat alanong kada khat kaba arlai ka angkumne da kaba khmi sha ujisu unong penlong bat unong penjanai ka jinget jongi uba nabar kata ka jingkmen ya kaba labu hakmat jongu ula sya ya ka ding phana uda iben ya ka jing le ran bat la syong hakakti kamon ka khet uble namar to phin perkhat ya uta ubala sya ya kaba katne ka jingkren persya yalade da kiba pop ba phenom men manthat da kaba sngew tlot ngai langai ha ka mun sim jong phi om pajudon ubriu ubala bansya kat u Jesu Christ Filipi alanong ga khot ka ba phra upolu ong te habala shem ya u hakarukom kum ubriu ula le rit yala de haba ula jialong uba kongu wat hadu ka jingyap hooi ka jingyap ka ding phnaken ula le yakane na ka benta ka jing kemen balabu hakmat jong u kabasan ujisu unget ya ki eke baro haba u Ananias ula artatin saphang ka jingkala ka bamut jong upol ki kam khandai lanang ga khat khatlai khat saw Hendrai u Ananias ulaya thu atrai ngalaya sngew na ki babun saphang uneu briu kabakat no kabasniu ba ula le ya ki ri khoi jong me ha Jerusalem hangne ru putet ulayo ka bor na ki rangba lingdo ban khum ya baro ki ba khot karpat ha ka kerteng jong me ujisu jubab uong ulong u atiar bala jit hanga ki kam khandai lanang ga khot ka ba khatsan te hangne ujisu yo i ya ka donut jong upol ka ba khoi ba un salong mau ka atiar ba na ka benta ka ministry jong u atagen amen amen te katkum ke jingya pule jongi nilaya poi sha gaban sakabakut ngakwa banbu ko wei jingkeli ke ka jing trai kam jong kine lightly ka jinget ka jingkermen bat ka jing e subha batailam yangi ha to khle sibun pastor ke jing kali ba philabu yang ama nastanat ke jing sang ko jopi te ha ke ba kini lightly ki trai kam yang ibri ma ngas ngau thu chi sien perkhat kini baro lahi ka jinget ka jingkermen ba ka jing e ngas ngau baro kilang badan kam yang ibri ka jinget ni dan kam ka jingkermen ni dan kam ka jing e ni dan kam Hendrai ka ba kham kraw ni kita kalong ka jing it ong ble amen te hakin nungkong yu anes kalong basaw ko prang uta ubam don ka jing it itu yu ble te na ba ble ulang ka jing it te ladangi don ya ka jing it ladangi don pena ya ka jinget Hendrai ngim don pat ya ka jing it kampat mentoy eringi te ladangi don ya ka jing it ya ki we ngi itu ka nyu blai pi takadaw kum ki kastan ki bangit yau Jesu ladangi ong banginget yau Jesu Hendrai ngim don ya ka jing it yau blai lani ngim don ya ka jing it ya ki paradok persnam ki pramarjan lani ka ying ka sem te kata ka penpau bang ngimpat itu yau blai kampat ngimpat itu yau blai hoi te nang kong yu anes kalong basaw khat ba khan riu kong mangi te ngi itu bat ngi nget ya kata ka jing it ya ka bau blai udon hangi ong pol mo
mangi tingi thu ya kata ka jing ngai ngi thu ya kata ka jing ngai ya kata ka jing it ka ba ublai udan hangi ublai ulong ka jing it bat uta ubayai sa ha kata ka jing it uyai sa bat ublai uyai sa ha o te kata kalong ka jing ka jing shisha na ka tin ka jong blai ya ka ba pol ngai thu ya ka jing it mo ngai thu ka jing it kata ka jing it ka ba blai u ai hangi ngai thu nga so thu ya lade manga dan ni ka jing it ka jong blai te blai ulong ka jing it wong upol nga so ba blai ulong ka jing it te la dang ngir manga ban na phi la dang i don ya ka jing it kapan pau bangi itu yu blai la dang i don ya ka jing sniu la dang i don ya ka jing ya persya ban ki weipat kapan pau yang ngi bang impat itu yu blai ngimpat don ni ka jing it ka jong blai dan nang ta ngi dan kamro ban tip ya ka jing it ka jong blai ka badan ngi ngi dan kam su thu ya la de ngi dan kam su thu ya la de bang ngi don ya ka jing it ka jong blai u blai u dan hangi u kwa bang ngi ban pau ya ka jing long ka jong blai ling ba jungi dan nang ta nya dan san teli kimat bang kwa ban ya sama kani kamat ka ban kong hi kalong ha bang ngi pet ya kini lai teli ka jing ngai ka jing kermen ba ka jing it kini baro kia trilang ni ba kia triang tela dang i ong bang i don ka jinget hau jisu henry ngim don pat ya ka jing kermen ngim don ya ka jing i ya u kampat biang yangi nama ka tin ka jong oblai ka ong khalai ka sithi jong pol sikin nong korin ka ong ka ba kham kong san na kini ka long ka jing i tela dang i don mana ka jinget la dang i don mana ka jing kermen hau jisu ngi don ka jinget ya u ngi kermen ya u ngin ya shem bat u henry la dang i duna ka we na kini la dungin duna ka jing it kamut kampat biang ringi kampat biang namar ka bakham kong san na kini ka long ka jing it te kamat ka maar ka long ba la dang i ong bangi don ka jing kermen bangin yo i ka buram ka jong jisu bangi don ka jinget tu bangin sayo ya ka jing penim henry la dangim don pat ya ka jing it om don jimut di aingi kam dan jimut dai ro ingi te kamat ka balai gong la da ngi ong bangi i yo jisu bat ngi shun ngi bunut ya la ni ngi pekpo ikiwe la da ngi dang don ya ni ka jinglong ka basniu ya ki prabnget la ni ki nong tre jong ka balang la ni ki nong tre jong ka imlang salang la ni ya ki prado prasnam ki prabriu ki bangi im hang ni pathai ngi ya ngi im man ka sngi kata ka jinget jengi kum kristan kampat mentoi erum ladang im don ye ka jingit pi takadau ka jingit ke ya trelang hakini ke baro tela ka jingit ke alam yengi ka jingit ka sedang de ka jingit jengi yo blai kata ka jingit ka pelong yengi bangin it yo blai mo ka jingit ke alam yengi bangin nget pat yo blai mo bangin nget yo jisu ka jingit ke alam yengi sya ka jinget bangin nget yo jisu te ka jinget ke alam yengi sya ka jingkermen bangin se i yo ta ubangi it ubangi nget ubangi kermen u jisu kris kamut ladangi ni don ka jingit i ka terekam ya baro ka alam yengi bangin yo i yo jisu te ladangim don ka jingit ka ba yengi ban i jisu ro te ka daw ka jingit ka lang badan kam te ka mat ka basau ka lang kapan kan mau ro ya ki prabanget mo ki badan hapo nong kurin kalong ki prabanget ki badang lung ki badang shen bapli mo kini ki prabanget ki dang kim don kini ki jinglong kim don kim pat don bhai kini ki jinglong ki pat yo bhai kata ka dur ke jong jisu mo ngi i penban ya ka jinglong ke jong ki ngi i ba ki don ke jing bisni ke jing sarong ke jinglong klem akor ki wat tang na ka bentai ala di namta ka jimtoy shimet ban kiba thut shen ro kiba kloy ban bitar ban ki kloy ban bu shun yano ban kiba bisharu ya ka jim kala ji kiwe kani gin shem na ka city jong po sik nong koren kal nang ba khalai saw do nyo te kani ka batai ba ki nong koren ki prabanget apo koren ki dang don ya kani ka jinglong ka basniu ka jinglong jong ka perthai kimpat don kimpat yok ha
ya kata ka jinglong ka jong blai ya kata ka jing im leni ka jing it ka jong jisu hapo jong ki dang dan kam ya ki ban nak pen thamai dang dan kam ya ki bakin nang persan ya ki dang dan kam ya ka jing san bakin jam sim ya ki te kamat kebasan ong ladang ni don ya kan ni ka jinglong jong ki nong kurin lada hangi menta ki balat tip ya ka jinglong jong ki hangi ki balang nget yo jisu ki balak kham sngau thu ladang ni dang don ya kan ni ka jinglong jong ki nong kurin ngi la du no ya kan ni ka jing ki jong blai ladang ni dang don hi kan ni ka jinglong kum ki kristan kum kita ki banget yo jisu kamot ngi du no ya ka jing ki jong blai ngi la du namar ngi ka haba ngi ladang ngim don ni ka jing kamot ngi don tang ka jing yi bisni ngi don ka jing sarong ngi don ka jing klem akon ngi wat tang ya benta ya lade ngi bu shun jang ta ngi long ki bri wat thut shan ki ba bitar ki ba bishar ki we te lade kata ladang ngim don hi ka jing kan dia ka ka jing pat ka jing pra ka bom hab jumut apa dan ka imlang salang kan don ka jing bom hab jumut ha yeng asam shirok setengah sikun ladang ngim don ka jing kamut anam don kata ka jing kathma hakan ni perthai den ata ka daw ba ka jing ka duna han ni perthai ka sa don ki kenrum kenram te ka jing ka long ka badan kam hadu ka ta te ngin pej hakin nong kor ar korin ka long ka ba san khot nyong namar ni ya da ka jing ban yo ya ka jing penim om da ka jing ma ni ya da ka jing ong pol upol kermen ya kan ni ka bai menta upol kermen namar hang ni perthai ngila ban ke baro henry kini ki bang ngi kamla ban penim ngi kamla ban penim ngi ngila ban ke spa ngila ban ki jingdon ki jing em henry kini ki ke baro kin support lene kin sa du hakawai kesngi te dena kata kadaw kong ba upol ukermen ya kata ke bam yo rom pra dekat apsaung namar ha ka jingkermen lapen em yangi ha ka jingkermen lapen em yangi henry ka jingkermen ya ka ba yo kamlong ka jingkermen ladang kermen ya kan ni ka ba kamlong kata ka jingkermen kamantoy kata ka jingkermen jangi henry ladang kermen ya ki bom duno ladang kermen ya ki bom jotno kata ken ka de ka jingkermen ka babha mo te de nak ta ka daong Dena tak ada ngi dan kam ban kermen ya ki bom yo ka batau ya ka jingim ka bobam cikut te ngin ye pej menta bong ka jing hi ka penlong yang ngi bangin yo jisu ma bat ya ki prado persnam jingi ki perlok jingi ka jing ka pelong yang ngi bangin ya baro kam dei ka babu Nut you know. Ka jing ka pelong yang ngi bangin kermen tang hau jisu. Ka jing ka pelong yang ngi bangin kermen hau jisu om ha ka perthai. Om ha ka jingdon ha ka jing jangi ka ni perthai. Dang ta ka jing kermen pan ka long ka jing shem ya unong pen im jangi. Ka jing kermen ka long ka jing shem ya unong pen im jangi. Te Shen ngi sai iyo jisu perlok. Shen ngi sai iyo jisu markmat bawan. Ong pol hakin nong kore haki siti ki jong us kin nong korin kal nam khatlai de khot ke bakhat ar. Ong ni. Na mar menta ngai i tang kumba ha ka yit berngut ha ka badum berngut bernget. Ya ka jip nim mo. Kan ni ba theu ya ka jip nim. Henry hangta markmat menta ngatip tang katuk ni Henry hangta ngansa itu biang kumjuru kumbala itu biang ru yanga upol ong kumno mentau i berngut bernget ya kalawai ka batau ya ka jing ya shem ko jung bo jisu dan ni ya kata ka jing penim Henry ka don kapor bangin sai i markmat ong jisu kumbo jisu wi ingi utip yangi itu yangi kumta ngi rungin se shem jisu bang si markmat yo te nong kong korin kal nam khalai dekat ben kong ladang akren da ki thli ki briu bat ki angel haba ngam don ka jinge ka jingit ngala jialong kum ka wiang renong basawa kum ka ksakuriau shaw te ka dekat ba arong bat ladang adon ka jing thulpa bat ka jing shempang ka jing mayan
baro ban ka jing tip baro bat la ngadon ru ka jing ngej baro kat ban pen ken riak no ya kilum haba ngamdon ka jing it ngam long ru em ong pol mo te ladangan nang mana kanu ladangan nang mana ban keren telit mo hendrai ladangam don ka jing it ka jialong len kita ke berkhot kalong kumpenban kum ka syakuriau ke basawan nang ni kami sini tede nang ta ka jak syanur ngim sutu tede kata ka daung ba bat la ka don ka jitulpa la nang nang mana ban yo tulupa nan ban dangi ong bangi don kata ka jing ai ba ka nyam sim langi nang mana ban ya tulpa ban ya lap ban long ki beri ke penak tin penak telit la dangi long sakan nu ka nuru langi nang ban hikai langi nang ban keren penak kan nu ka nuru Henry kong kini baro kim long i lada ngimdon ke jingit wala dangi don ke jinget ong mat kan ria inulum ah Henry la dangi ngidon kat kata ka bor ini ki bor khoj ke di jing age jong blai Henry la dang idon ya kan ke bor makana Henry ni isi ya noreno ni iben ya noreno ni kedokti ya noreno ni perkat sni ya noreno kan ni ke de ka kam jong ke jing syukur kam de ka kam jong ke jing it te de nak ta ka daw ke jing it hi kan job ya ke basniu te klem ke jing it umla bali ladang idon ke bor no ladang iklan ken onur bang ka jingit ke dei ka bakrau tam na baro ang tin jong blai ka jingit ka long bakrau tam na baro namar ka pen i syapang u blai bat ya ka jinglong ka jong u amen Amen. ka jingit ka long ka bakrau tam hang ne perthai umdon ka weipat umdon spa hang ne perthai ka bakrau tam naman ngitip ka bakrau ni perthai ka de ka spa te umdon spa dan hajar hang ni patai ke bak kham kraw ban ya ka jingit ke long ke bak kraw tam ke bak pen iru ya ke jinglong ke jong blai Kublai sibun pastor khongwar ya itu ke jing jubab ke baso tenat pengilayo sisa ke jing syai kedar na aktin joblai ta ngilapoi se ke bakut perlok peranget ngilapoi se ke bakut ke jingi puli ke jongi tengai kublai pastor ibalai sam belapen stu ingi te balas pestu bha ya kan ni ka jing batai jong ni ka lenang ban nyau jong ka ji puli ke jongi ya kan ni ka ko lenang tengai kublai pi pastor te shwa bangin penkut hatu pastor pidon i ban keren khadu sya bang penkut no sya bangin duai ke ga bang akwa ban ai gejing mut lane gejing gejing batai lane gejing ai mensim lane gejing ai khadu yaki pralok prajor ba ngide ban suthu ba gejing it kalong kham kong sane ha gejing im jongi klem gejing it nginamla ban lei rum namar kajing i kabala ban a ya pianga kahima jung play but kani kajing i kadai bandon hangilang baro but ladangi don kani kajing i nginyo diang yomun simba khoi tangatahi kublai sibun pastor te kan por ngai kublai ki perlok ki balaya sya bat ngi ki belaya sengap bat yo snow dalam kejong sekolah bat pej la jong khmat ya kan ni khubor tengit ngangit scam pila yo kejing kerku ngangit scam pila yo kejing hikai to a bikin hikai kin pensan ni kejing long kejing dai jong pi bat kres ba kejing it kejong kres kan syong sa hapo jong pi te sanang yai budin ya kan ni ka channel na ka wei ka tayo shakawe pe ka tayo te pinyo sibun ke jingkat ku te kan ni por swa bangin pin kut no ya kan ni ka sabat school discussion ke jangi ngan karpat ya i pastor el kongsit in yalam yang ke jing duai tong ine duai au blei ukpa jungi baha beneng ni kwa banai ku blei na gabenta
ia kene kapor ke bakarpang ha ke jing ia keren lang na kaktin ke jong me to ai ke jing kerku ha gitu ki pralok prajor ki khon ki jong me ki ba page ia kene ke channel bat ki ba syak score ia kene ka program pakin yo ke jing kerku na me bat ai ba ke jing it jong me kan don lem rangkat bat ngi wei pe wei bangi nang san ha ke jing day jongi bat me bangi nang kham jan shame kat baki por ki sinang wan bangi long kita ki khon ki jong me ki bala pen khre na ka benta ke jing wan jong me au ble to ma pi ki pop jongi yakine barok ngi duai ha ke keteng jong me jisu amen Amen.